Kubor nakaslem jong unongsan hima. Uba Lektor Dkhar nagashnong Khia Mentriang East Giant Hills, Ubaderu RTI activist hapo East Giant Hills, Ulaban pau ke jing skongu ke Sorkar jela ke bela Shim Khia ke jing kerpa jongu, banbu ke FCI depots ha East Giant Hills, ha ka arpunyo terik jemang arhajar arpusan, hadian ke jing kendu jongu yu Minister in charge ke Food Civil Supplies and Consumer Affairs Department, uba coming one amban, dak ba ajing tho badi banbu no ke FCI depots ha East Giant Hills. Mentang Sorkar Jela Lingba, Usaloni Verma Ubadeu IAS, Director Food Civil Supplies Consumer Affairs Meghalaya, Ulapha Jingtho, Shaka General Manager Food Corporation of India, Regional Office Meghalaya, Badiban Shnano ikanik FCI depots ha East Giant Hills District, UIAS Ulapha Kopiru Shauba Lektor Dkhar, Shau Under Secretary to the Government of Meghalaya Food Civil Supply and Consumer Affairs Department, Deputy Commissioner East Giant Hills District, But Menteri Ketenat Food Civil Supplies and Consumer Affairs Department. Kumbakalong benta ka East Giant Hills kadang sa klem ka jakabu marbam jong ka FCI, ka babu jing e bha hakaliang ka jing penpoi marbam, bat ka yo ka kot nak benta ki pat ba jong ka than. Ka jing bom don ka jakabu marbam ka than ka penlong ki mar ba kongsan ban yo na ki jaka ki bajingai, ka ba penlong ka jing pen slam ban sam bat ka jing kiu dor hakalet ka wan. Kani ka juga por ka ta ka jing don ba ka jing bu dor ki marbam. Bat kiwe ki jalan kam hapo ke rukam sam marbam pat ba kam tam e nak benta ki benta jong ke imlang kasalang bat kiwe ki jalan kam hapo ke rukam sam marbam pat ba ke district jongi de ke jingbun beriu ke banang roi bat ke jaka ke barang dan hajan uput usam jong ka asam bat ki surok ba kalong ke babiang bha nak benta kum kini ki jingtei nolor kata ke jingdon jong ki jaka ki bala bandong bat ke jingdon jong ke jaka ke penskam shu ya ke jingla ban pentrikam ya ke jing terwa ulo lada don ke FCI depots ha East Giant Hills District kini ke sin jam kene rap shibun ha bekersha ne ke bha kamyat bat ke roi ka par jong ka than uba Lektor Dkhar ulero ek Sorkar jela lingba ke jing Shim Khia jong ka ban sedang no ek ni project ha kini ke sngi banwan bat ulo ongru ba Sorkar kam dei ban Shim sting ni ke kam handai ban Shim Khia ban ne kam kloi ke jinan kam bat ulo ongru ba un sanang yai bud dia ni ke kam tar hadu banadap ya kini ke FCI depots.